Ni bna dei chnong. Ncho te nong sor. Ches me, nga bna ka sarong ij le. Ka saw ri ta rong ka saw pat ij ura. Ches me. Ches me long kaba lah me. Ïa khlad me nangta. Ïa mar chnong chi chir oni. Chukan ni jong lor ni. Chir bu der me mut nangta. Bha wari me sa. Kan le u da kra sarong de sa le no bu nga sian le. Sian mo sian me to nga da sian nok sap kan me lo mu mi da sian ka. Mi ani hat the lu hat ka da man ka man bik man sarong me chis me. Em me sama me dengan nyokan. Da chok na te me de ka hun bai. Ka to bu. Nga loyal le kita. La bu jwa la ka la le de. Oi tu loyal. Me mi kare me en sama nang sore ka la cha te nga ker phareng ka la cha. Ka mut loyal sarong. Loyal ka mut. Mut batai gari sap kan tat nga ni ni ta. Tam te thu dim ta kan hamai dong no no. Ma long kaba lah. Me khlad me. Wa, thorat me se ta diang chemrat. Em me ngai khlad re me. Chis me. Wa, sian. Ke la ke me la ngai khlad re. Ma, ma, ka chong mon ne. Ndi na me. Nga shu siang kai hangne me. Siang kai me ong. Te nga la kren da ka nongsor mynta. Oh. E nga mut ïathuh ïa me me ka. Phi la ju ïohsngew shaphang u Winzo. Mynta ki sngi u Captain Cool ruh u lehkai u Winzo. Namar ba kane ka app ki don kumba 100 tylli ki game. Peit mynta nga nga lehkai kumno. Leit ha ka Winzo Team Mania. Jied ïa ka game kat kaba phi kwah. Kumba nga lehkai ludo mynta peit ka game ka la sdang. Bad ki don ruh kiwei ki briew kiba lehkai mynta. Bad mynta nga la jop ïa kane ka game bad ka A few moments later. Pisa ruh ka rung direct ka wallet jong phi. Mynta ngan click ha ka wallet ngan withdraw noh ïa ka pisa. Peit nga la dep ka suk em. Te phi ruh phi lah ban jied ïa ki game na ki 100 tylli, phi lah ban leh korom, phi lah ban leh cricket lane pool, kano kano ka game phi lah ban lehkai. Phin jop ruh da ka pisa. Mynta download ïa kane ka app jong ka Winzo bad ïoh pisa. Ka link ka la don ha ka description jong nga. Ka dei wa dei ong ju ta. Shu khlad khlad noh mai thun shi mat shnong. Sian ma da siu sian ri snan te. Ka sa man da man ri wa ri. Oi bi. Eh phi. Jibin oi phi ong. Jibin ri. Sian ta di phi ni ing. Sa man ri. Eh nga la en ne. Way to trekking. Trekking jail, trekking trail. Eh, oh, ap, phi la en anting, jeng signboard. Ap, ap ting, ap ting, ap ting. Mo de subang ai ini jaka, de ïa kynduh nan hai ne, en de kan la di baden. Nan hai ne. Ete. Mo na sa mo tham de diang. Mo de. Kim chon chwa de ka ja tham nan hai ne. Subang phi ong. Subang ni en nan da di baden. Eh, tawa ka deh tawa. Aphi en baden de phi. Oh, en. Santi na wi baden bet. Ta da mo jo ko mo ta chitin. Bri phi slem. Nga la slem. Oh, map mo. Ba nga bun kam chung te. Phim pyrkhat lem re nga ruh nga la wan naduh mynne. Nga la duh kam duh jam naduh mynne baroh shi sngi. Phim bud ban ïalam ïa nga shaei mynta? Ïalam shane kein shi tourist. Ka tourist kum kane? Ka bneng ruh bym ithuh ithaw. Em phi ba. Ka jaka ruh bym ithuh ithaw. Ba mynta ka sngi te bun palat. Bun palat. Ne u liput phi. Ni nga te ni ngam itynnad bha phi ne jaka ne te. Ïa ngi leit kai noh shatei. Itynnad beit trai. Ni ïa ngan shu ngeit tang shiphang. Sorry ba nga slem mo. Te phi mut plan ong kumno mynta ïa? Em nga mut ban ong ba katu kaba nga ong phi te ba phin ong noh hi i mei. Phi leh thuh em. Tip. Ne im treh ne i mei. Ngam tip. Ban long u pyrsa kein ïa nga. Dei ba im treh i mei phi ïa nga. Ngam tip. Pyrkhat bun sien shuwa. Nga la pyrkhat la. La bun sien. Tip shuh kein. Namar ba i mei ruh ïa nga i la pynïa. Buh ba utu engineer. Ngam treh ri pat. Oh. Ong sha phi leh la leh ïa utu re. Ngam tip ïa kata. Phi sngewthuh khyndiat khyndiat da kren maram noh nga. Nga sngewthuh hi mulu mala tang ba phi hap hi ban kren. Hynrei te la sha ki khun ki kti jong nga shaei phin ïa kren da nok shane ngam sngewthuh ngam sngewtynnat hi re. Ba. Ba ngam da shei ba phi kren sor. Em, phi hap ban pynshei kein. Tate. Sa. Sa ïa ai tuition phi. Sa pyn-ai tuition phi. To ka biang. Nangta pat phi mut ong sha kumno de. Mut ong. Mut bun ong ba ka jingïeit kaba nga la ai ha phi. Wat ïa ka ex ruh nga la klet. Ba nga la ïeit palat ïa phi. Oh, phi mut tharai phin kynmaw ïa ka ex? Mynta jong nga? U Sir Matschi u ong bu, let X be zero. Let X be zero, baby. To sa leh na, chong kai noh ni nga. Aya, chong ne, jih phi. Jih re. Jih, ko. Nga bun ong, mynne, li chur ba leh ne. Li chur at. Hlap kyrtiah la bun snem, phi kan la bun snem. Te dua hlap leh ne ka mut chruin jaiñ re. Tat sor ne ing tharai, dua tho chruin ne em bes ngai la. Hai long ka ba la da hai chong tu maw hai. Ta, phi dih nom step. Dih no re, ta phi dih bylla no mynne. Ïa nga re jring bylla no re mynne. Ka shu kut en lei beit. To sa leh na, ka ban jong duk ïa u bru sha de. Ba den wa khlem kba mynne. Ka rat kan. U moj moj re wa. Ta kam chung wa. Shu kut kam chung ing, je da chynrang sukmen. Ta ing, beit jynjar ing da leh ïa de, stad da lah phuin ing la step da wa en lum, oh, da long kaba lah. Da chobra nyo de wa la san snem chili lang wa la. Nga da shitom ma de. Anniversary o te jong ïa dap le te, da dap snem de lang na. Anniversary. San annibar le dap mo ar phi. Da khing batai birthday jong ïa dik lum ar phi 10 snem. 10 la mut ong, 10 snem. Ta, tat katu la kata kynduh. La kata ïa nga phi bat kbo re to wa. Da kbo re. Ka sdang. En bok dong no dang ïa ne sa san snem ing la. Da ïa lait ta ha se ïa lait de la, da se ïa thoh, ha se ïa thoh de. To beit lut ni ïa thoh chang do. Nga biang beit. Phi ïa chah kan tang ïa ni jaka, ni sa stai, se en ta di ni phlang chap. Ta ti phlang te wa la sop nyang bawar, ta sa liput sa leh ne, chir sa te nang bawar wa sa sop um la. Stai ha. Ani sa stai ring ïa chah khnang wa chah ka stai sa. Ndai, ndai bu. Ki wan dei. Kan i ayang kan bhari ïa sim ong. Oh, ti teroris. Ti teroris ngai bana mynchwa ki en kan ki ong seng nan de ne bu jam jam chi ne. Oh. Ti ki wan jam nan ne ka man nan. Jam sa chi mynne ka man chra. Oh, kama la i dohkha wa. Kama la sa ka rai sa en khyndew ning la. I snyam bawar ne wa ki. Ki de khñiang wa re ki. Ki ong ki jong ba ne bu. Sile ki pyn chabit ki kumno bun i wan te terrorist de bun. Jitnat i jaka ne. To ti thaba war ti le em ka wang mau tharai hai. En ja, to bru twa de chuk jong suk re hok ko wang mau pa di nyang bawar de. Ne, cher pa thlu ti pa de. Ai, to sule no. Khing, tat khing ong, ko tat jor ta jong deng war phi na na jor nyang bawar. Oh, to ka ïa ne beit hai. Da pynjot kan kan no hai ki ane. Ane. Sna phi jan phi. Ni da phi jan de was. Along na. Tin re mo. Nga da chobra. Nai. Hai no hai se. Mo be than re than re phi. Ni cha diang tau bu. Hat ni be snu ban jaka nga be le re lai khun da ilar bu snu. La kadang uni kti ni plang. Ta jong stai ni wala be kadang. Hai. Oh, juti. Oh, chung. Ka best em kane ka jaka. Best habar kum shong ruh sngew. Tang khyndiat ruh mlaj hi re. Shong kam shini. Biang kate. Ta. Te ta ka first kiss. Ka first kiss. Ka first kiss? Ïa. Kum hangne jaka phi phah ïa kiss ïa nga hangne. At least phi tim leh em ha five star hotel ne hei hei ba kham ïa ham. Hangne ngam nud hi ban kiss ïa phi. Ta seman re da. Di first. Ïu, bai sakit dikit sekali kero ïa wet blood hi. Ïu. Lo phet la. Ta, tu topik ta. Te ne am na. Ta first kiss. Aman re da di re ta five star. Ne kam man ne da khlem leit sha five star hotel. Ba biang ïa noh ïa. Sa ka khriat shini lei. Kumno phi ïa sah kumne ka jaka ne, mi ithuh dur, mi ithuh dar, mi ithuh tang ka lynti ka surok ruh dum. To wat bin se ba i jaka jong ngi ruh. Em, ka long fresh hi, tang ba long still em ni nga khriat bha shini. Tini ïa i sah kumne shi ka kali. Kali. Ta sing ong en kali. Ngi hap ïa ka jan. Ïa. An so kaba tu dukan. Ba mon re ho, em pisa re mo. Ani, tak jang style ni dukan no, kadang lah. Eh, chuji la li uri tara saw ki chum. Kong mai cha. Cha saw cha dud. Cha dud mai, cha saw dukan re. Cha dud. Kare ma. Chung, chung, cha saw. Aja, aja bam. Ai, ja mai to. Ja, en do ya. En do masai do sniang do sia. Ew. Pha shong kumne la. Tawai nya. Ada penyakit. Ih, genjing ya no, ya no, ya no, ya. Ya no. Thngan gen. Ndem dir ni ya no, shawai, shawai. Wan se i shong, shong. Ni ngai kenjing. Pynbam ka ei. Ko ïa nga da pizza ma. Pizza. Pan pizza ïa dukan, dan pizza ri mo. Pizza. Eno masai do sniang do sia. Ïa ïa ngam stu. Apa? Ka don ka do sia, do sniang do kha. Tengah so ïa nga pizza ru. Eh, ong. Pizza ruh ym don. Ym don. Ton nem nong ah. Ym don ka KFC ka doh ruh. Da en ta pizza ai lem ban chi. KFC. KFC ka yang apa? KFC. Kung Fu Chef mai. Apa ma bam? Tre tre. Oh bam. Ah, chadut, ah, chasau. Chadut. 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 Tre chadut ada cappuccino yang ama? Phi ong shini re we. Da long kaba lah de. Ka phi te en re na ne. Nga su en bok na chu phi mar chnong no re de. Ayo, nga biang de. Chu chen chong jen ngan. Ka long kaba lah de hai cha le re na ne. Ei kong nga kham pan da ka black coffee nga ong ai da ka cappuccino. Ati ni ni pu para shini re. Knup no ti mai. Eh, sa ap tu la tho. Ap mui mui ne. Mui. Chi me. Mui le le ti me. Ap me, sngap. Le ti le no. Mui. Ka di na, jong me. Kata. Mui. Kat ne ka khlem rang chnong, i dukan chnong. Mi sap kan re be jong sien re te. Bi nye re. Mei chan me. Chi, ma chi, ka bru. Ka shu en pisa, shu ong en pisa re me, ka man shu i pan pisa im im de ha dukan cha me. Ka duk ni im sa. Bet de ta, ha ka duk, ha ka sarong, min shu i sien no me ya bru. Tu lo me. Lo the lut me. Ya me. Ka sa mala, ka sa sarong. Bin. Ah, ni, ni. Ya no ya, wan khana yu ne. Yaw. Nga mut i wad di la. Eh, ne nyong ama, ma ka kali ruk la am. Shem khane. Sa leh bai shai ei. Sa plus ni ki jai ruh wan thied na bai na ruh wan Shillong. Sngew? Ni I love you. Te me. Ka mala. Ka sarong.